Sa hisen pat kuble ye pi baro bat pidang ye pej ye ko kubor jong u mau por. Habeng ye ya chaprang bat ka kubor hagani ko por tugin ye pe i kimat ki bekongsan jong ku kubor kumni. Praphum ka NPP ha mau kruat. Resign no uba rowel lengdo kum u presiden jong ka blok. Terwa ki nongbut uba rowel ya uba sounder ban ya kun ye ki election MLA na mau kruat haw araja arpulai. Lang yu obor ke UDP bawan penye so kinongelam bapau khmat na kiwe pan ki party hamau hati ka HYC kalale ye kendo bat bu jingtho aha I doctor bape ye karam bribe PHC ka party NPP katikna bakan job habaro santeli ki constituency hariboy ong uba Lawrence nongrum daka kort liat krai senyang ka JHDS syaki nongrep krai hashnong samarong Rakhe ka surshi para VO ya ka jingdap shisnem ha paham lapong. Ka NPP hamau kruat constituency ha ka sngi balang kala praphum hadin ba o presiden rang ba jong ka blok o ba rowel lengdo rengkat bat katu kat ni kinangelam kilarisain no na ka kam bakibat. Habaya kren bat kilat pathai kubor hadin ke jingelang bat ki riurang ba kabalong hakanong ba shilong. Uba rowel uba di UMLA bat usambut menteri rang ba abarim ke jela ulaong ba kadau ba ki resign no kadai namar ba karukom trekam kalong bait la ka jong haba berap lang uba develan lengdo ulaong bakum unong ilam ba khamat bandrung shika NPP hamokruat kaladon ke jingta ka bajur bha bat penlong yu ban pha no ya ka shiti resign shaka party kum u general secretary bat ru kum utkot jong ka party nakaliang jong uba sounder SKG haba panshai halo ke jingkren jong uba rowel lengdo uba diru uktau kurim jong u uloong bagade ke jing shisha bat kimla ban ong haba ki paj ba ki ut ki lenyar bat pan jingarap Henry ngihap ban simye karai ha kapor ke babiang ulaong asngoban yathu yapi ba ngila judai ki bala runga ke NPP house nam 8,000 khat nyo hobnai September ngila election ro naka NPP bad MLA bad MC bad ngila ram te hakini ki khniat snam kat banang ya kipor ngidang ya trehi bad ka party NPP te hendrei hakini ki jing ya penkelan ong kit kam kensan hakini ki sngi sya ki hak konstituensi mau korwat ngi khamsodan ni jingwet khniat hakaba ha pedeng jong kinong kit kam ki beadon hang tu kalami ka kentian ka bakia keren hapok ka hall om hapok ka dais ban ong ba lek lah ka lek kenang ba kimat pet nok bro te ngi kom kinong sedang ya ka NPP hamo kuruat nga kham tam nga ba join nang kong bat kirang ba bobon nang ni ka tak jur yang ni bat kalah penlong ba menin kasi ngalabu ya resignation na ka party kum u general secretary baru kum u primary member te hakabay bat I madang roel ba roel lengdo mai pan ila susyem tangkawai karai ban resign kum u presiden jong ka mau keruat blok jong ka NPP kamut automatically ka la dissolve ya ka komiti jong ka mau keruat blok ki babon ki klamyo banwan nomor ba kadang dei ka por repan te kidang ya bon ki basa akut tang ita iba I brief jonga kini kinong tre party bahakmat ni nong tre party bahakmat jong NPP kabang yo ya poilang hang ni general secretary organizing secretary jongka NPP ini executive member jongka NPP jongka mokurat te kata kadai ke bayu nukong ete wege ke personal jongar mar bangala temen no kerta semola asu wanap trekam mar organize party ne kenetai kabar kalong ba imat hamau kuruat hi kamna le baki organize tangkawe party imat kaya lagi jong te namar katang swit kumburu wala judan
haki organisation mensua ke kongres ka bangi da tristom sia nang ta ka ne NPP rung ya tristom tang ba krempal larkam ten ring sumat ki ya trela ke jong ne sungwit ne nalor ba mlasyo ban organis ban daya kandu ya ki perok perjor te sim ne kabu nga devan ino no ya kenang mungkin lajut ban jet yakinong kiskam tangita tanga don don yung tumu namar bang ka gertaro ka sa sui banda tre kanono partila ne kanono ka political arena i don skupshu yang itamen te bahaban sisong tat no to tangita don ji tumu dak muy pat Nai kersani no ki ba ngis ngoe de jengmut bat kamda mer ki yang ki de na ka grup ka ngis ngo tanat ngi hab kersani ke nya no ki ya ka parti mda don tenre kadai karkom ya tre hakaba omdan kanu kono ka jing ya pentep la kadon ka jing development ka bahane kidon ki development ki belong detrimental kamdon kata kanu kono la hakanu kono bentar omdan tenre ngi ku bujio mlen men tre pajba ban kren ni khya ka shon jong ki pajba jong ki snong ki thau ngi su khya haba kamdon hakaliang jong ngi kum kidong tre parti haka parti hapo ka constituency banam yo ibeyo i satisfactory lana i bahun mensem i bala ban penhun ya kisnong lana ya ki pajba ya kinong tre ki baju ya tre sitom na kebetaban organize party ban yalam ya ki pajba snong kemut ki leader kata kadai ka way te kamdan dun kanu ndai kamdan kanu kono te ndai ka bawit kalong kum kata ka ba ong ba lada kimwan kamat ya phetno te kan sisa ban ya don lang hang taro nomor ba unu ro badan hakanu nu kun hon lada kadon kum kata ngatrai unum ju hiro ban syong nomor ba unum la ban de kanu ko babhana benta kipai ba nomor ngi mut ba na ban thai li ndai ngikran bor na mata ki kam snong ki kam jong kipai ba ki snong ki kam jong ki individual kam simet ki kampang ki kam sitom ngi ju ya kran bor ko me kita tai di ba ngaso jing sisa bang i hab ban sim kloy kene ka rai ban resign namar la dangim resign kloy mentangin jab yang kemuja ka snam arajar khat pra mo te haba kirang ba kilong keme ki samla kat ne ki wan ban ya sngosun ya kata ka jing hab resign ban kerjaan ya ka jing resign kamun ngirang don bentai ya ka ban ya trainer bentai ki pai ba na jing bahai pai ba kamut ban wat lara kan poi kaput bangin habu kandidat ro ingin bo yu kandidat jing tumu ba ga bangi don ki bru ban na yeng ki ban yarab le men ki pai ba ki jongi ka than ka dong than jongi te ngi sngo ban peniang ngi kandidat tang bangi 4 ong nakano ka group na nakano ka parti ang 4 ong kasyong ho hindi ki persag jongi ki suku jongi ki bat ki padba bakin ya ong lang kano ka group ka babiang bangin ya don lang ta bat na markata ngaru kumuway na kibala jutre bar sikata bat ki padba jong ka dong mo korwat Smutanat ba upusa kurim jonga ba saunar kaji i don kaji anglut kumneban ya sakrilam mane simlam kampaj ba ka kya ka son yung paj ba te ngisngoban knang ban chai ngi risanyo na ki kambaro na ki wipat knang ba ngin ai kane kajing kerkhui kalau ngajing sisa ha kaba
kum i thao jungai bolong i ba rowel do baju khot i modeng rowel apoka konstitusi jo kamakorwat bat ru ka thai west ati ko south west bakini ki district tang mi thamai ki tip ya ka ek contribution ka ba uni we one of the tolida jongka state long we ni kinong elam nadu ka por bang yo ka state hadu mata ta hadu ka ar khat phra le se im simla ayu ndrei lo de we bla contribute ya ka ja ben reu te hot kalong ka jing sisa hadin ba bon tli kisnam la ko man reu nyu tem ila long ko mun mai khamat te ki pa ba ki skoba imla ban chu e kum tui ka constituency yo bangi klet iki kam ka ba ile le se nadu ka ba ka constituency from the scratch bong no nadu ka por ba idang job ni kong 72 hadu ba yo district tikri di kamrat ba jung ni orang ba ti ka ba dei ha ka ba onle kumnu ngimla ba nong em habo pa ba yam ut lunyar ngimla ba nong em tenrei in up ekpor at a very appropriate time ya ka bang is decide let's say ba developan the way na ki prominent figure uba long way na ki rang samlarang ba patristom ba rekat-rekat ba i payet i belong u way na ki nongelam jongi the phila so tu hi mo bat ki pa ba jo constituency ki tip how e ba ro beleng do ba state bro tip pat ru ka e ka ba ikran me i kamot kalong ka sembo kser sembo rupa te ka e ka ba ka khti ka mon ka khti ka diang ju i kano kamot pisutu aba kano ka tarjur ka basir khai ba te nangno kumno banle kani ka dik platform I think very soon is shim ya ka decision ka ibang di banla ngiri brio ba pipa shunu what gar hills ru la ka don kalenti na por ba kadong president ka FKGP ka don ka por ba habang penyang akan mau penyang yu supreme sangmana ka PDM ka parti bang form job pada ketika por ka don ka jingkot ingaban yang wana gar hills ru ani ki jaka ka ba te kum kita nimar bangide ki state figure bangin le te apa kadu ka jaka ka baki khot nga suthu ba ka jingele kalong ba ngin ra ka thong de ngam don ji atatin bangan poi mo nimar ka bon ki constituency ka baki khot tengah habjet kai ka constituency kani ka Shillong South ru ka bangan jile wat la kalong ka area ka bajinjar nga nimar ki wei pagi jai benrio ki ban boat nga ru still I managed to get ki boats ki bangan sultanat sawajar sanajar kamulai konsensi ki ong manuban inherit legacy ke jong women jong pi ba founder bola le bon ki tika taru ko di ka diman ka basir kai hadu mentang empat ong em le hoi kamakorwat ru ka ka bangin le ka benta uni tolida we ni ki nongelam jungi ba khrau ba roweleng do ba numna la ban ong em ki development ka ba ulale ka taru mentang ha ban syong nang no kumno ka afa kawan but habo offer kum uriurong ba kum u barwel umareng bagi khot tolida jongka district jongka state lene jongka constituency especially ngathrai kalabu yanga ha kabangan haban ai yakarai ko si ringkat omdei tangkat ne ngin sa khot yak meeting ka kham he ban ai ka decision kata ka point ka bana kalyang jong kalong jing sisa ha ka ba kum i thao jungai bolong i ba rowel do baju khot i modeng rowel apoka konstitusi jo kamakorwat bat ru ka thai west ati ko south west bakini ki district tang mi thamai ki tip ya ka ek contribution ka ba uni we one of the tolida jongka state long we ni kinong elam nadu ka por bang yo ka state hadu mata ta hadu ka ar khat phra le se im simla ayu ndrei lo de we bla contribute ya ka ja ben reu te hot kalong ka jing sisa hadin ba bon tli kisnam la ko man reu nyu tem ila long ko mun mai khamat te ki pa ba ki skoba imla ban chu e kum tui ka constituency yo bangi klet iki kam ka ba ile le se nadu ka ba ka constituency from the scratch bong no nadu ka por ba idang job ni kong 72 hadu ba yo district tikri di kamrat ba jung ni orang ba ti ka ba dei ha ka ba onle kumnu ngimla ba nong em habo pa ba yam ut lunyar ngimla ba nong em tenrei in up ekpor
at a very appropriate time ia ka bangin se decide. Let's say ba di balan the way naki prominent figure uba long way naki rang samlarang ba patristom ba rekat-rekat ba i. Ba ye i belong u way naki nongelam jongi the phila so tu hi mo. But ki pa ba jo constituency ki tip how e ba ro beleng do ba state bro tip. But ru ka e ka ba ikran me i kamot kalong ka sembo kser sembo rupa. Te ka e ka ba ka khti ka mon ka khti ka diang jung i kano kamot pisutu aba kano ka tarajur ka basir kai ba. Te nangno kumno banle kani ka dek platform. I think very soon ngi se shim ya ka decision ka ibang di banle. Pi ka decision kam dei ka jonga marway. Ngiri brio ba pipa shunu what garu hills ru la ka don kalenti na por ba long president ka FKGP ka don ka por ba habang penyang akan mau penyang yu supreme sangmana ka PDM ka parti bang form job. Pada ketika por ka don ka jingkot ingaban yang wana garu hills ru ani ki jaka ka ba. Te kum kita nomor bangide ki state figure bangin le. Te apa kudu ka jaka ka ba ki khot nga suthu ba ka jingele kalong ba ngin ra ka thong. De ngam don jing atatin bangan poi. Mo nomor ka bon ki konstitusi ka ba ki khot tengah habjet kai ka konstitusi. Kani ka Shillong South ru ka bangan jile. Wat la kalong ka area ka ba jinjar nga nomor ki wei pa ki jet benrio ki ban boat nga ru still I managed to get ki boats ki bangan sultanat sawajar sanajar. Kamulai konstitusi ki ong manuban inherit legacy ke jong uhmen jong pi ba founder bala le bon ki tika taru ko di ko ka diman ka basir kai hadu mentang empat ong em le hoi kamakorwat ru ka ka bangin le ka benta uni tolida we ni ki nongelam jungi ba khrau ba robeleng do ba numna la ban ong em ki development ka ba ulale ka taru mentang ha ban syong nang no kumno ka afa kawan but habo offer kum uriurong ba kum barwel umareng bagi khot tolida jongka district jongka state lene jongka constituency especially ngathrai kalabu yanga ha kabangan haban ai yakarai ko si ringkat omdei tangkat ne ngin sa khot yaki meeting ka kham he ban ai ka decision kata ka point ka bana kalyang jo sel ka ba mi na baro khat kin nulu la matala si snam tam ka mi ka Omtang bakal air election araja arpulai ban jet ne pentumai biang ya kita ki nong mi ikmat chaka yeng dor bar thau an ka jela kala sedang ban ki phalo henry kum ke jing pen khre na ka banta ka ni ki election ban pen klein ya laki party kal air election araja arpulai ru kala sedang ban be kerthe bha hariboy district kumbala pau perthai hakini gisngi baladon ka jingemi bat ka jingarung na ka wei ka party shaka wei pan habakren halo ka ni ka jing pen khre ya ka election araja arpulai ka UDP Mawahati constituency menta kasngi kala nang yu abo shushu ha ka ba palat henry phungut kinongelam ba khampau ba kuntup na ka Congress NPP MCPC bat PDF kilawan ban penye so sya ka UDP kum ka jing kershan ban penklan ya ka party na Mawahati constituency na lor kini kinongelam balawan ban penye so sya ka UDP na Mawahati constituency na kite ki party ba pher ha ka ni gesngi kilong uba Dennis Mukhim ubade unong kershan barat ba jong ke NPP da ka jing thu ban trailang wat ban penklan ya ka UDP na ka banta ban penjob don buram ya uno upkertong ban penyang da ka UDP na Mawahati constituency Lapdiang sobha ya kita kinongelam na ka NPP, Congress, PDF, but MCPC kiblawan man paniya so sya ka UDP da ka jingadan lang jong uba Alantri F Khar, Vice President State UDP, Donbok Kemdate, President UDP Riboy, Don Kupar Suma, Working President UDP Riboy, Michael Kharhunai, Secretary UDP Riboy, but kentup kiwi kinongelam ka UDP na Mawahati constituency. Kami nga palpay di sukumen ka bakha. Kumanta ka jing platform jing fee mo, nakamanta ban. Lumi kini ka kubor jing jing tip, kabat pan poisi pa ba no sinong. Jang kidong kithan jing per jang kaneka Riwa district di jani. But sagiwi kuwi de kubjo. But kam kerpang nakamanta ki nong sinong jang ka Mawahati constituency. Kibab tiba hakani si kebantan kilaiwan ya keban penisok purai le de bat ka parti UDP kibade na ki political parties ba pher kidan kibuan na kaliang jong ka NPP sebelum kidungkit kam kinalam UDP ya keban impwa man ta
JR Kerteng pada kedewi kata dan keluar nak kalian jaga PDF dan keluar penesok nak kalian ke parti Kongres dan keluar penesok nak ke parti Kenam dan keluar penesok ni keluar nak kalian ke MCPC kedigi ketong independent simet hak tinggi puan wala di kanika dia kenduk lang ke penesok inki mentah kesini kedai tang ke jing stang tidang don sibun ba kiba dang don ke jing anglut banwan ban penia soalang bat ke parti itu marba kadi ka jimut perkhat juki ke jing trang jing seliang juki kalau ban penki imbiang ya ka parti UDP bat ban seru yo kurtong ban puisi ka thong jang jing jok balik kalau hutan marba hisnem kalayat hagiri arti kita mila banong kalau almost 10 years betah kalau jangan komplit 10 Nagalang ke parti UDP ngimdon ni kena ikman. Lakan long hak state legislative assembly ni hak district council kunjuk. Pat kani kalau kita ontang ya gadong kathan mauti raya ka district ripoi baru koi. Tadai ni pan pau jing songo pat karpang yu blei ke bala pan. Oh. Poi kan mau iki ban stang ban kendit ban riu mentang. Bat ke bala pan long iki ba kan peluk kan hem hak ban sim joki ban pani di hikam. Bagi lawan dia ke ban penyesok lang ter siapa parti UDP berkene kamdei tang da kamata ji kemahti lene kompi ha kan neutrik jong ka jirang konsumsi kidang dan sisu week de banang sam teng ter ya kebuat ban penyesok siapa parti UDP wat ha kan strip boy barkoi penjelan mo rai dam ngiran kam bentur tadai ke jingkremen ngidan palambah ne ka jing wan penesok jeng kini kiri orang pak kilong kami di samla lagi dong kita hanya per jeng ke distrik ribhoi cengi ke ai jengkermen ke ba kalau we jeng ke UDP kalau ke ai jengkermen kalau we jeng UDP po ke ribhoi distrik kalau ke ba kawan la kawan le ya kawan sei yo sok ba tiang ban long ke jengkerku dang ta ke dong ke thang hakan de ke them ribhoi cengi bat kumcu kane kan ya rap hero ya kawan Aiman sim ya kaban create ikon web no jong ke parti UDP wat sabar jong ke lega district ribhoi jong hiru dia tita idi bertagi mengidan bat perseo fi ke nego por bat nang nismat ke bubun ke bentang ke nyenasia nai iter ndai bingin siu keren lupa mata dai penai bang kisi ki por benangwan ya ke jing keladur kabanang mi tersiter hari dia bat ke parti UDP apa jong ke lega temri ribhoi ngai kublai pi ki perlok kiba wan nakaliang ka presidency ban yadon benta kani ka program kebadet song ka seng United Democratic Party angni haying jong i district president ba ndon bok hinde enta kasi kalong tang ka jingtiang buram ya ki katu kani kinong yalam jong ki seng beper ako mau hati konstitusi belawan menteri so no syakaseng UDP kedui ke ilong tiba smokeman ban UI ba kejentrai stom jong inong yalam gijong hak di konstitusi beper ni po riboy bila stang seso ban ngangit ba kani ri tang ngajing stang bat kani kan lam nanti syaka lawai ke bakam hu kamping ke bakam pernah na benta ke election ke banwan hu arho lai ke basung tenat kelong ba iwe ni long kumi ikong Elizabeth Madur bila di teng ketong NBC ni sakhi isu song nong rim banwan yeso bat ni kesang dungi hadiin ba itip ba katenrai jong ke UDP kadai nadu report jong ka sang EPHLC kepala ia pun doim doyap dari kem de penjau she drop isnam menjo ini kejela ke bi kejumi ku mga ong ne apo kajingalang ke UDP kadai pas di so jong jentris tom jong ginong yalam kijungi gibanadu opor EPHLC ban penyetli kiseng sanima sansima traidi po kowe satri nang baga cek benriu hi bro kowe penyetli mlon ban wanra
ya sensat kapan pun urlong ni kajing ang nuot pat pebun balang jong kejulahi berok kawe pembafiatif yang ba history kajing persang jong ke efficiency hadian ba sistem siang tila late no man form pihak sen kongres daya persang man ram ni ki sen PDIC sen HSPDP but apa tu kajing persang nila ayo no ya HPU but hadin apa kajing alam jong ba iti maulong kum presiden HSPDP nila ya teli mulan biang mi pili pat kum ba UDP pat nadu upat senam kat ndai spa na kunyo hadu mentah hidang pun tu pat kajing kangi kajungi kadang pli pat kanung kang daliling ya para para senang ya ki beliau kebadan hakiway kisang trawi banyawan banyusno hilang bat kani kaseng kabalaan pli nadu kaseng KPHLC ban pun udlong dia kejing ang nuat upat ng balang hindi ko kajala kadi dia ngas movement pat ngai ku greidu di badon kongres di badon parsumer working president Michael Karnai di secretary pat president bat secretary jong pemahoti circle iblaya rei borba wat kani ngang scam ka dangya chman haman di konstituensi hari boy pat ngidon gejing kerman ke scam makani kanti kumujulong di por balali rin hoy kalama bom hari boy kan sakawe pat ka bom kan sasawa kalau remarkable kalau very significant but komjuro kene singa dokumen mat ka basotna Pinam klep kane ka arpu sautrik jong nai Februari arjar arpu ar kane kene kejing sedang rei kejing trekam nang ne syakmat kanang yai der citer mapi na do matagasngi kibalawan pan paniso alhang dekat begitu bompat pendap kerteng rude pin sedang ya kaban long ki trying try sem nado mantang mo bat ba pinlong ro kinong tray ki ba shimlang yang ka jingkit kli kum ki trying naga bantang kum no ban pan climb ban pan ya chaprang ya ka parti UDP lagalong hapo ka mahoti konsumsi bat shiki bantang ba per jongkas district ribhoy bat ka jila barakui ngela shimi pi kum ki trying kum ki men ki para kum ki po i persem kum ki ni ki kong kum ki kmi ki pa mo da ka wei ka jitimu ha ka jo ka nong rim sha ka jo ka thong kata ka long bang ni kwa ban pen pau ban pen singa ho pi ha ka ni ka po tenang ni sha khamat ngini tre rangkat ka mahoti konsumsi bat kiwi ru hapo jong gari bhar district ka UDP hakini kisdem kibala lek no hadu mentah ngila panong ba ngimdon no mi kpansyo lagalong hakini sa council lani haga state legislative assembly Henry nang ne sakman kito kibala lek kaman elek mani dapsto rei ka bansawan pa ni hapa de berkhatmai bangi don gajing kermen langbang kene gajiwan pani soalang jompi mo kalawe jong ka UDP lagalong haka mahoti konsumsi lani haka ribha district pada kecila pada kuwe kadon kalawe ka bat dapjing kemen kalawe ka bat pernai bat kumjuru kalawe ka bala ya ka ban le ie na ka bata ka jing angnot ba ka jing kmelati jong ka riba ka jack ban riyo ka jingi Patlese hakini ka por pinsulango nakano ka tao kum kayo dupi bangi ba bangahi ngandrung no siya kami kakam politics. Nampak jurung bat kum mapilati baro ngatri kakam lejong Henry. Kani kaganti ka pamintang kapimi iya kam sim basimbang ba minstang no bang simkia ya kakya kasyon jong ubabun balang ban yalam nanti kamtam ya kadong gatai
bat ya kamau ti kontribusi hi baro kowe namar ngatin bat ka perteru kamla benlen ba kamau ti hi kadai kowe na ki kontribusi ka basadin na ki basadin tam te halor gini kenurin nga kumurang ba ngasukia shibuna bat hagi jingkut jingmut ngalai silok ikini gidorong ba indesyo ban syong tiasni kala day kapor ini bangin pay ya gijing syai jumnusni bangin long kung kajing syai ban yalam ya upay ba sa sisin siya kata kajing kermen ban ngay lang ba gijing yatray shitom jung gini girorong ba kiba ni lawan ban yasno batpi lempet kajing kermen bat kajing job yin sayo ban kai sisin asli Betul longi kunta haki benta ke beper jong jela ba borok benta ke la phaikmat syakaseng traidi kaseng UDP ka bala mipli kumaga ong men hangane men kam haswa ka badai kaseng ka bayai budin ya ka nongrim jong kaseng ka bo wanra ya ka di jela ka bai ku jongi di kerpat di mensi masurit hamtamnya EP ki badang wanrung banyolong ki dekat ki bapura jong ni kaseng ka bi jungi banra ya ni khubor sha ki snong ki thau jong ki si ki jakatre jakata jong ki bapin sapyang ni khubor ba sampu snem la kan thi ba haju bapor pek ke komlong koman ka sensar ka kadar hagari india hi barokowe atau kamla dei kapur bangin aira no saya keseng bedai ke jong lajong banang ni na po kabri hunyo trap ban chimti yu lakam sensar kalong ko baso komik bahabangi don benta kani ke sorkar babenta ke bangitip ke sorkar MDA dadakadon kanu kajing bakla ni kajing sya kontro sya kuno be UDP bele UDP umle anta bele UDP umle anta ngangasit juba do kabaong haba PI tang riu ti tang riungot MLA yagi ngilahi ban kerda mat kini giba bon MLA giba don arpo tam handai wat la digidon riungot habas lang mentang ila kwat lingba giba election ila don hadu prangot but way associate member along kendai ngot rengkat gajinya trelang bat HSPDP nginang don sa kadwe ngot andai kini kun huon ke kadwe ngot kali kat bala habakadon haka lenti ban penbet ikunu gini kikam kibakani sokar ke babakla mendai ba tong bala don long sokar ngisu yamatla Kahnyau Trip Youth Council HYC Ramrai Circle hak jingalam jong u President Samla P Maule bat kid khot hak arfulai trik u rempang araja ar kilale ban kendo bat bu jingtho hai doctor bape ya Ramrai PHC halo ke jingduna bat ke jing bombyang ba ki ambulance kit nongpang badru hak baidei bat ke jing bom padon ya ka generator Hakini ke jinglek jong ka seng lalap ba ka ambulans ka badon mentaru kelas new bat kam tre kam show bat don kipor bahap man buk da ki kali kamai bat li on nongpang shesor nong stoin lani hasilong nakaliang jong ka seng kala dawa na kibor badai pej bat ru ki MLA MDC badon buram ban pai kmat lem shagi pai ba jong ka ni ka than ban punyo ya kini ki jindon kam ya kayap ka im jong ki pai ba kum kan new tribe council Ramrai Circle ni wan hone bani kendo doktor Rei ne po doktor ni le kendo po stal ba glap sibun kidon kicing tuna te kamtame nakaliang ambulan ko nge Rei jen doktor ba nakaliang jungi kum kaseng kerpat yung MLA MDC bakin don kamsim snolem man ai snubha ya iskem ibarit ay sikap kin ay iway isnong rey ka bahakin ay subhana ang nepo hostal ay molan hindi ibulero ikidla berpinon kam na kaliang ki doktor bat kinong treyang ni ban pinon kam por lich kid nong pang ne gilay
hagini kuno gibentai gibadai bat kidong pang gibadon hangne po hostal bat khamtame gijin director hakpor le blai hanrai kihaban thang gabom mati ti hakano kadur kila ban pendon kam tang ibo mati khamtam hakpor khakun tang ban pensai yai kunlo rei ni cepat eki MLA MBC jungi badon buram ba kendon hi gam sim siolem bakin le is a namta jungi pajba hi bangila the min sim ngila je diki bakin long kinong mi khmat jungi henrei kendon ki jing siolem nak benta ki jungi ki pajba kinong pang kinong stom te ni kerpa di bakin kermaulem ya ini hostal jungi ibarit di tanggini kintin kendiat Blaisbon. Uba Lawrence Nongrom ubade unong ilam jong ka parti UDP bat ubat kum general secretary ka UDP Haribhoy manta kasi harangkat kiwei bat kinong keshan ula pentikna bakila de ban yaso no bat ka NPP ka badai hadin ba dangshen kilami na ka UDP ban keshan ya ka kong Magdalene Saukme Maulong kaban yakun menta na ka NPP na nongpo constituency. Habakren mentagasngi bat kinong tho kubor uba Lawrence Nongrum ulaong ba ka party NPP katikna banjob habaro santligi constituency Haribhoy namar ki pajba kilong ki bastan bat kila ru ban saki ba ki babun ki issue jong gejela ki baladang sateng labun snem lala ban pendap hapo ke jingelam jong ukon rat ki sangma bat keseng NPP hi baro kawe shusho ula pensyairu baha ka baidei ban ke jinglet penyeso jong u lembat kwe pat ki para nongelam syaka party NPP kalong ban yo ya ke jingkela jong ka nongpo constituency namar ka de ka download jong ka district balada ka download jong ka district ka kieu bat itnat ki constituency ki badon ha saudong ru kin ye kieu lang takumba ngila tipat ba manaka khanyo tarik bunai ba ngila resign naka parti UDP but menin kasngi kata ka ar tarik bunai ba ngila join syaka parti NPP kumbangila ya rai ha kate kasngi ha khanyo tarik bunai ba da ka we ka jimut ka jing perkat bangin Krisyan ya i kong Magdalene S Maulong bat hadin ka jing rai jong i ba in panyeso syaka parti NPP ngi na kaliang ki nong tre jong ka UDP ki bala de resign na ka parti UDP hapo ka Riboy district ru ngila ya runglang bat i menta menin kasngi ka ar tarik unai ba ngi kwaru ban ai ka jing sungo ka bakarpang ya i chief minister badan borom jungi i Sir Conrad Kongkal Sangma i bala pediang sungo bahaya ngi ki perlok na ka parti UDP menin hapo shulong bat kumjuru ngi ai ka jing sungo ka bakarpang ya i deputy chief minister jungi i ba Preston Tensong i bala pediang sungo bahaya ngi menin bat kumjuru i state president jungi i Dr. WR Kharluki ngi penpauru ka jing sungo ka ba hadu kata-kata yakine kinong yelam hadin ba ngila pelong ya ka meeting menin kila dep declare sendan ru baya ka tiket NPP napo kanongpo constituency ngila pentikna ya ikong Magdalene S Maulong adin jongane kajing panyeso bat ka NPP na kaliang jongi ki riurang ba hapo ka parti NPP ngikwa ban pau ba ya ka daw balay bangi lek ban panyeso ilade syakane ka parti kabahakmat kalong hadin kajing yu i jongi ya kajing tre syutom jong ka MDA government hapo kajing elam jong isar Conrad Kongkal Sangma ngi i ba shibun ki issue ki balong pending hapo ka states na kaliang ka government but na kaliang chief minister ila persangkat bala banweng no yakine kijing kata kade ke bakmat kaba kalong ba hadin bangila ya perkat ba but hadin bangila yu i yaki kendrum kendram jong ka sign partai hapo ka state ka jongi ngi i kumba house nem arajar arpolai ka NPP kan yo ya ka absolute majority kade kata ka bangi angnut ba do kata but habang ikrempat ya ka Riboy district ngi i bahapo kine ki santli ki constituency ngati kena ba ka NPP kan job
ya ke Sunset na po Riboy District. Tanamar kata na kaliang jungi kinong Kersyan jung ki UDP ru ngila panyeso ba ke NPP na kaway ka jemur ka jing perkat bahaba ka NPP ka kan job Sunset na po Riboy District ka NPP kum ka parti bat ka government kan pai kemat ru sya ka Riboy District bat kamtam lele kan pai kemat sya ka Nongpo constituency ka bangingi angnut banwan ra ya ka jingkelah po ka Them Riboy ladang ngimla ban penkela ya ka donut jong ka Riboy District komno ngila ban penkela ya ki wei pat ki jaka tena kalian jungi ngikwa ba ngin ya tre syutom ngin penjob ya ikong Magdalene S Molong na ka NPP hapo Nongpo constituency bat ka jingkerku na ka government ka jingkerku na ka parti NPP kan don hapo ka constituency but hadin bangila job ngikwa ba ka government kan paitlem yangi bat kum juru ka parti kan paitlem yangi ban weng ya ki jing ka bangi kum ki nong song snong jong ka dong bat ka tan ngimat hapo ka Nongpo constituency ko bless you. Kum sibenta ban penne pensa ya ki rukom rep men barim ka Jante Hills Development Society JHDS menta ka singi ka arfu lai tri u rempang araja arpuar kala ple pa ba ya ka yeng bat ka korte liat krai ha ka shnong samanong ya ka ne ka unit la ple da u president jong ka Kuble Germany usar Gerhard Albert haringkat ka jingadon lang u director jong ka JHDS u Reverend Father Manbha Pakem bat ki staff jong ka JHDS Kuman syukirew hang ne ka shnong samanong kadai ka wai na pedeng jong katho kat ne ki shnong ka benang penne pensa ya ka rukom rep ya ukrai hari lom jantia ubolong uwei ne ki jingthong babhatam ubala sedang bandu jait no haki ne ki snem balalek ka Jante Hills Development Society kala trei borba ban kentiu ya karep karyang hari lom jantia pada husnam arja khat kendai la syam baladon tang lai tli ki yeng ki bedang rep ya ukrai haki ne ki shnong da ka jingtmu ban ai bam sniang Kumta kenang ban pen ke imbyang yauni usumbai barim ke JHDS kala trei borba ban penslur ya kinong rep lengba ke jing ai jing hikai baper kamtam lahikai ya kinong rep ban pendon kam yauni ujing thong da ka bashet kek lengba jong ke jing buddin bat ke jing penslur ka JHDS hadu menta ladon arpho yeng ke belas dang byang ban rep yauni ujing thong men barim Shusho kenang ban kintiu ya kayo kakot jongki nongrep ka JHDS kala senyang ya ka ni ka korte liat krai hapo ka jingkimi jong ka shisur self help group da ka jingtmu ban pendon kam yau niu jingthung bala jan do jan da ka jingshna jingbam haki babon rukam haki ni gesngi la yo ya ka jingkren penslur now director ka JHDS ban na ukongsan usar Gerhard Albert ke bala penslur bat I sim ya ki nongrep ban treshitom bat ban ya jakhamat haka ban penbon shusho ya ka jingpen mi ya uniu jingthung Ufada Manbha Pakem ulakularu ba ka JHDS kanya ibeteng man Kersyan yaki khamtam hakaban penya iyo yaki ni ki jingbam balashna na ukrai. So I prefer to talk to you in English if you allow me to do so. Sir, what nhiều mình làm việc thì dòng khởi sĩ em nhiều học làm khởi sĩ tặng nhậu tặng dòng thời gian. When we came here this morning in the car, I felt like on a camelback because we were riding this and that way and this direction and that direction, and I thought we might come now to this morning to the end of the world. And I think we will continue here, but as well to grow more millet, and hopefully you can not only eat it here, but sell it as well in Chawai and in other places. And I wish you a lot of success with this wonderful cake. But the nice voices, I was extremely surprised. I think I have a very high voice when I sing, but what you did is much higher than I can ever do. So thank you very much for the music. Thank you very much for this nice meeting here, and all the best for you and Kublai Shibun. Kitu gi grup ki wada sengkam ki kon kabro da pucina gi kita kadak kawa priang kurang ya i kitong gi thau barung kat i padar gi sar gi mis yong i
jing ya to wala ni jing lain ti yang ikam Kajing ya luti, yang belai i ubi baby, kam tam yang ini kisar yang i wala yang wan, hang ini kecinong yang i ini kesi. Walang kong, yang sengau bahal, yang ini kejengtia Hill Development Society, kode wan, kepada yubi yang ketiga jing kedok ribon, wow, hai yang ketiga mencin, hawo yang to, wow. Yang sengau bahaya pi, warok, aduk inang yak kemat yang ketiga society, inang pelai, inang penwandu reka, wau pelai, inang eblang ceruh pi, haman lagi klimat, yang ngejing lai luti ke yang pi, yang nang ku caprang, nang yai ketiga society caprang, rengkat wagani kecil yang pi. Dia bikin training, kemat ucap jingbang, nau new grey. Nagani ka office yung ihi, pada yui yung so, wada mi, pada yui bang, kijing bang, giba bang. Pada yung kure dang ibi icat cipun, icat jingbang. Tok oke, kau si kikeng lagi giba per, dang ibi. Dalada em ketiga interest yung pi, em ketiga jipia yung pi, kau sulat yang ini kemana insan, yang ini ke grup lang bau yung kure. Bat kawi na ketika ladong ni sidawani kau kawanung kong dai pi ke training. Pada ong pi urep biang. Pada din ete de percami tu ladu he pi ke ke bacin. De ba udah terlihat di dau tahu mo tidak support ba. De ko ong pi ada e pi ke bacin. Tang he cui por sebab ham pendu pendam ya ubi mo. Benak besar ini. Benak besar ini kimo batai tai. Kenapa kami utumo benak besar ke jika yang diberi. Kalau tak macam mana ada struktur terlihat, tangwa mana lagi yang pi kibat em yang mo benak besar hamno. Kini tu kaspa yang rim yang kecak guru ke yang ini. Tetapi kami kedukan apa mi utru hajan office yang ini. Kami kedukan kawa yoi advertise yang Ukraine yang ini. Kemudian ada yang sakit pi kecing kuah yang pi, gibru ki kuah ke kre menitip ki, dia untuk ki wan cendu sesama nonggu order, Henry yo ki order, hajuai. Siapa cet kre, cet ke kre, ni kecing bab kre, the even ini ma Francis when you pon cepi, siapa cet ke kre, dia pi penpoi setai, the ibu dai pi setai, dia mandu kecing mentoi, nak bentar ke yang pi. Kasur Shipara Village Organization jongka sinong paham lapong bat paham sotri kibadon hapo nongpo Riboy District menta kasngi kalara ke ya ka jingdap sisnem ha ka jingya ilenti nadu balaseng ya ka ha usnem baladem bat hadu menta kani ka VO kala kedop hadu kendai teli ki self help group ya ka tei ka jingra ke lawan ru banishim menta dauba Meral Bonds MLA ka nongpo constituency badi uko Sherman ka MIDC ha ka sarkar MDA kumjoru ba Balajit Rani MDC ba Matthew Makdo rang ba asnong kinong mi khamat na ka NRLM ka kong Wanderlins president ka VO bat kilong kime na ki kanhon self help group baper rangkat ki riu rang ba bat ki khon samla jong gasnong hagate gesngi layo ban sam me ke kusnam Shaki Asha ki balatre shitom bat chidram hakani ka klam covid khat khandai bat kumjoru ye ki khot jong ka VO ki balatre shidram met bat mensim na ke banta ban ai ke jing shakri bat ban kentiu ya ka te ka village organization hagiding dap system kejong phi ya kejing rakhe ya kene kesni ke kerpa
Hagi dengan lenti hagi negi katu kat neteli kisnem nilayolat bansaki hagi bakum kini gi program. Ia kepala peniat lembaga village organization hagi senong beper. Tang hapo jong ganongpo konstituensi nagi cispa arpu prateli gi senong gi bangi gidan. Om Duna ya kan nyopo du prapo teli gi senong. Kila dan ya ki village organization hagi mentang. Kidang dan gi senong gi bompat lah ban dan dai gi babun gi senong gi ladan. Bat ni ia gajing lanang kiu hagi saptri kam beper. Hagi snem di bamenswa ki SSG ki don ki betri la lagi jong ki kam lagi de kamriang hagi kam hanjan lani kido ki kam ndai nadu ka snem arhajar khatra hagi jella me gali ajungi ya ka bala sedang ya kane ka project NRLM lembaga office jong video nilai i geladan gijing kela ban nilai i ba kadan kajing ki bensim ya gelong kemi ki jungi ban ya lumlang ya ki SAG bat ban penlong ya kini di village organization kajing sedang nakaliang jong ka NRLM jong sorkar pdeng ngejungi kadina lu usnam arajar khatwi dan deh ke jela ngejungi lang yo ban sedang usnam arajar khatpra bat nilai isya sibun gijing kela bat gijing aiman sim nagam ta gilong kemi ki jungi gila benong bagane gede gawi ni platform ki rensan haga bakilong kemi kiyo ya kalat ban peniat ban organize yagi program ki bakum kini ni juyo ban saki yagi program ki beper ni sokmen mendagasgi kinong yalam gi jobi pilong ki batwit pilong ki badan sab kinang ban organize ban peniat omsyu ku magijuk ki bamenswa haga bakilong kemi tidang ri ban sim ya kam ban peniat ban yalam kanno kalong ka baay man sim yangi hadu kata ilom kemi na galyang jong bio banne ka jingruai ka phila ai hangni watla phila no karta kam turu phidang ya yang ban ya pede ilagi jong khowat ban ai ka jingruai ka no ka pen kemen yangi khamdam ya ka kong ka pis mo pin manang nang ratu ci ja jingroi ka ning lat ana ji pen laj hang son dekat no golong gabi tenang bali ya geding slur gedung piwat hakarta gaba katu layat re pidang simbenta banai ben sim ya ki kun samla gi ki jungi ki badan gasat ko kani geding ilum lang gedung pi ha kani gasni kalong gaba ai ben sim ban snow ban kitbok ki reng kumala ban yo snow ya to report long ba i kong karluki balong skateri Ngisayo ban sim ban yo snow ban i ya gading ya lemti jumpi hagin trekam i ba Johnny kum ICC ngatrai i laju advice fi na kapor ilayo ya ka startup fund nang ta ilayo ro ya ka CIF fast installment na nangamakla kabang so ban kentu yu fi kalong pendon kam hok ya ka pendon kam hok ya katu gading arab kabang sorkar kala ai hapdeng jong pi ki SAG kila don sibun ki SAG ki bala seng ki por ki bala dep kila don sibun ki SAG ki bakelan no siteng lenti ki por ki bala dep namar katangin kwa bagini ki jingarap paper ki ba PPO lembaga sorkar pin pedon kam hop yaki lembaga jingi it ke jingi teli ke jingi senya iwe ngam bakala banong bagi SAG baro ya kane ka CIF fund ka PPO ki pendon kam hala ki jong ki kam ki jong pi hila bani airam paramo fi ada khia ka shan ka pang ka sitam haki gwe ki kam ka pi trai haki interest ka patang 10% kalong sisa ki kurku ba ki jingarap yati ta ki long ka kiu lang tunti lang yetri lang karo sata paradihi penseu lang but kedenovo women's SSG
kumta baro lang ladon kumbak ndai teli ki SG hakam na pong berpam so tri te nadu we tering February ajar kuwe bengila yo ya ka village organization haka jingdon rangkan I cluster coordinator iba jerembai da ka we ka jingmud kini ki ndai teli ki SG ki badon kumbak ndai tusan ngod ki member long kami kile menjur lang ban ai da ka kerteng ka sur shipara village organization ya kani ka kerteng la ai jingmud da iwe na ki member Bashir Ham ikong SEM bat kamutu jongka sur shipara VO kadai ban kirshan ka banglong kum shipara bat ya ban bat nin ya kirshan lem iwe pan ka thong jongka sur shipara kalong pan ya kirshan lem ye ki para long kmi ki bashem lanon bat jenjar ban wanra ya ka kuat ke suba ha ka shnong jungi ban rat deng khong ya ka jingbi jing ana bat kiwe ha usnem a hajar kuwe kala don ka lockdown namar ka klam COVID-19 kumta na ka office NRLM I klem la ban pendep lut ya ki training bangi day ban yo wala kata ru ka sur si para VO klem kliki kala tre shibun ki kam bat pelong program na ka por sa ka por ngila pelong ya ka jing tum dieng ha ka sni world environment day ka santari ujun ajar kuwe na ka por sa ka por ngila kan kuwe ya ginenti snong batam plastik hasrok ba national highway ha ka arkun real trek October ajar kuwe ngila pelong ya ka health but sanitation awareness program harangkat ka jingdon lang irang basnong ba makadua ha kani ka sni Dr. Di Sangma lemba ki staff nurse jong ka civil hospital ilawan ban ai jing kai iginong shong shnong jungi bat ru artli ki school kata ka RBP higher secondary school bat ka RBP Sinor English secondary school ilashim banta lang ha kani ka sni Ibadon hapo jong ka sur sipara village organization hagane ka shnong nagaliang ka jonga ngam sunong weshu hagapor ka banga dangret hangne ngala sa ngala syong ngala tip kato katne ki perlok kena mensua badang rit ngadang lit school hangne RBP ngala sa hangne bat nama kata kadau ngasngo ba ngade ru sibenta ban aimen sim yi kilong kemi nama rangat tip hi ya ke jinglong ke jingman jong ke snong paham lapong paham satri hati por gi mensua kum no kalong ti ngapan pau ka ni jing so komen agane ka sing bangayo agane ka lat ya ka menang ka lembat hi lengkot agane ka por nganong kren sibun ngin ai ka por sibun ye MLA jongi ha ka ba iyo ban pansai sibun ye na ka banta jong pi kum ki pai ba nong song snong ka jingai lenti jong ki SSG ha om tang ha kane ka jala ke jongi endre se jiwe ki jala ru wat haki por ki ba mensuaru ki SSG ki ba per ki ladon haki por ki ba mensua ki la bande na galiang jong ki long kpa kala bande na galiang jong ki long kuni makum ta terte endre ki ladon endre niyo I bagi ta ki SSG haki por ki ba mensua tang kato kane por kidu kidamno bat habang ngasngap ya gajing keren jong iba ti mausor kalagay gato gajing keren gajong I mo kimdon ka disiplin kimdon ya kata ka decision making lane kata ka ban simrai kumno ban sim ya ki sinjam ki bangide ban ya kabalay nang ta kadai kata ka ba ngimdon ya ka mensim jong jingkit klik ke responsibility ba ong pareng ka mensim jingkit klik kamdan nama kata kadau ki SSG ha kita ki snem ki mensua hidu ki damno bat kadau ka bakrau ngai I ha ga jingpek ku jangan ngalo ding we SSG ki pori ba mensua kadau ka bakrau kalong bangim don ki nong yalam ndai ku madan menta o iba rembai mo man kapor iwan ye kendu bat pi ku musisi jong pi Iwan ikendu, Iwan batai, Iwan peni, kumno bade banle, kumno bade banyai, Iwan banya kendu bat hi. Nama kata kadau, hari ni kisni jingi mentangi kimi renti, bagi ni SSG kini saprang. Cekum cung ila poi je ke bekut jong ke thup kubor, sa chisen pat kublai shibon ye phi baro,
tat haduk bagin daya Shembiang, Kublai Shibon.